Da ka jingïohi ïa ka jingdonkam jong ka Nongtluh Higher Secondary School Diwon ban don ïa ka auditorium hall na ka bynta ban pynlong ïa ki program bapher bapher hapoh kane ka skul, kaba u MLA ka Nongpoh da lade bad na ka pla la jong u la ai ka jingïarap ban tei ïa katei ka auditorium hall mynta ka sngi, la lah ban plie paidbah noh, ha kaba da lade hi u MLA ka Nongpoh constituency u la leit ban plie paidbah ïa katei ka auditorium hall. Ha ka jingïadon lang ki bor pynïaid skul katei ka skul, kiba kynthup naduh u principal u Babu Hastings Syiem, u chairman ka school managing committee u Bah W Shylla, u Syiem ka Raid Nongtluh u Paiem Vincent Syiem, ki nongïalam raid, ki rangbah shnong ka thaiñ, ki nonghikai, ki khynnah skul, lem bad ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul. U chairman ka school managing committee u Bah W Shylla haba ai jingkren u la pynpaw ïa ka jingkmen ba na ka jingsdang jong ka skul ha ki snem kiba nyngkong, kata ha u snem 1980, ki khynnah skul ki don tang kumba 30 ngut. Hynrei katba dang ïaid ki snem, ka skul ka la nang roi da ka jingdon jong ki nongïalam ka thaiñ bad ruh ki nonghikai jong ka skul kiba don ïa ka jingangnud ban nang pynbha bad ban kyntiew ïa kane ka skul, ka la pynlong ba ka la nang kiew katba dang mih ki snem. Ka jingdon jong u MLA uba kit khia bha ban kyrshan ïa kane ka skul ruh ka la dei kawei na ki kam kiba la rah bha ïa ka skul kham shajrong. Haba ai jingkren, na ka liang u MLA u la pynpaw nyngkong ïa ka jingsngewnguh ïa u Maheh Dr. D D Lapang uba la bam kwai ha dwar U Blei, uba dei lyngba jong u la saiñdur ïa kane ka skul. Bad na ka liang jong u MLA u la ïalam ïa ka jingpynlong ïa ka jingsngap jar kaba shi minit ban kynmaw ïeit ïa u Maheh Dr. D D Lapang, bad u la pynkynmaw ruh ïa ki khynnah skul da ka kyntien jong u Sawsuk Tham kaba ong, khmih samla ha khmat jong phi ba phin tip shano phin jam, don u khlur uba ïalam lynti, im ka kyrteng sah ka nam. Namar ki samla pule ki long ka lawei jong ka shnong ka thaw bad jong ka imlang sahlang, nangta lyngba ka jingnang jingstad kin lah ban saiñdur bha ïa ka lawei jong ki bad ba kin nang ban jied ïa ka jingim kaba bha man la ka sngi. Shuh shuh ha kane ka sngi, na ka liang jong u MLA u la ai ruh ïa ka work order kaba 2 lak tyngka sha ka skul ban nang lah ban pynbha shuh shuh ïa ki kamra klas jong kane ka skul. Kine ki kyntien kiba u Myllung Sawsuk Tham u la kren na ka bynta ki samla jong kane ka ri Khasi Jaiñtia ba ïeit ka jong ngi. Ban ai mynsiem ban kyntu ba ka lawei kaban sa wan ka dei ka jong ki, ki khun samla ki. Ka rta jong ki longdien kiba la leit noh shadien jong ngi, kiba la noh synñiang shibun na ka bynta ka dong ka thaiñ, ki la nang ïaid. Ka lawei kaban sa wan ka dei ka jong ki, ki samla. Namar kata wat bakla ban jied ïa ka lawei ka jong ki. Kumba u Myllung Sawsuk Tham u la kdew, u don u khlur uba lap lynti uba pyni ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, ka jong ngi. Ha ki skul ba ngi pule, ha ki balang, kynthut balang ba ngi don, ki jinghikai bapher bapher, ki jinghikai ki kmie ki kpa ha ïing ha sem, ki jinghikai ki hynmen ki para, bad kiba bun ki jingmyntoi ba ngi ïoh. Ki dei ki jinghikai kiba bha kiba ngi hap ban buh. Ka lawei ka jong ki la kan long kaba phyrnai, ka shong ha ka kti ka jong ki, ka shong ha ka jingmut jingpyrkhat ki. Namar kata ki dei ban long kiba stad ban jied kumno ban ïaid nangne shakhmat kum kita ki khun samla kynthei shynrang kiban pyndon burom ïa lade, kiban pyndon burom ïa U Blei, ban pyndon burom ïa ki kmie ki kpa, ban pyndon burom ïa ki nonghikai, ban pyndon burom ïa ka shnong. Ngi khmih lynti ba ki sienjam kiba phi la pyrshang ban ïaid kin long na ka bynta ka jingmyntoi ka jong phi. Kane ka skul ka la ïeng ban shakri. Kane ka skul ka long kum ka sharak kaba tbeh ban ai jingshai na ka bynta kiba bun ki longïing ki longsem, khamtam kiba wan na ki longïing longsem kiba duk. Ki rangbah ki don burom shakhmat la dep kren ïa kane ba ka jingthmu ban seng ïa kane ka skul ka long u kai ki longïing kiba kham duna ki ïoh. I principal i la kren jong sa che lot i pdiang i khynnah. Namar la khapngiah ka kamra jong chong ïa lo. Tang kumno ki leh ban kyntait long ne. ka skul. Ïa kane ka por, ïa tip lang ïa lang. Ïa kane ka skul ka la ïaid ha kine ki snem kiba la dep. Ïa kane ka skul la plie ïa ka ha ka 6 tarik jong u bnai February, 1984. Ha kata ka por ym pat don kiwei pat ki skul lane ki high school kiba ngi ong ha kata ka por, ki dang don tang ki PME, kawei ka Saint Joseph Kennedy School bad kawei ka Mawlong Christian Kennedy School. Ha kata ka por la sdang ïa kane ka skul kine ha ïa ka tarik kaba ngi la ïohi. Ryngkat ka jingkyrkhu kyrdoh jong ki missionary jong ka Balang Katholik ha Assam Padar Mansur. Kiba la don ryngkat bad ngi ha ka por ïa kane ka skul. Te ki tyrwa lane ki ïakren ki nga long ba na ka liang u MLA ïa ka por, u late Doctor D K Lapang, ki la ïakren ïa Padar Mansur ba hap plie noh ïa ka high school ha ka por. Hynrei kumba ka long ki por lehse mission ruh dang rit. U Adda Saiñpur dang ju pynken ka khyndiat snem ki la dep ki kem ki. Te kumta ïa ha te ne ong ïa u late Doctor D K Lapang ba la ka long ba la pynken ban plie noh. Te ka por da ki jingïasnoh da ki jingpynkham lang la plie kane ka skul naduh ka 7 snem. Naduh ka 7 snem ban highlight ïa ka Saint Joseph bad ïa ka Molnom Christian High School ba ki nang ïaid ïa ka. Hynrei nga la ïaid katto katne tylli ki snem na ka liang jong ka Nongtluh Higher Secondary School ka la shem ïa. Kumno ngim don la ka tynrai la jong. Ngim don la ka tynrai la jong. Ki khynnah ngim ïoh kiba ngin da saiñdur ki. Kita ki fees ki ngim plie ïa ki. Hadien ngim plie ïa ki, ngim donkam shuh ban plie sha ki wei pat. Ka wan ka jingpyrkhat ba la kam biang ïa ki tynrai long lehse. Kumta kine ki snem kiba la dep ngim plie sa ïa ka nursery lane naduh ki khynnah kiba rit. Te ki sdang ïa kane ka skul kam dei naduh snem 1980. Mar ïa jong ka MLA jong late Doctor D K Lapang ka snem 1972. Ka first reference lane ka kam ka kongsan eh ka la buh ha khmat duh ha kata ka por ka dei ban rah nyngkong ïa u jingpang ïa u kut uba don lane uba la bna ba ka Raid Nongtluh ka don. Hei ki tu ki balei ha kita ki snem ba ka Raid Nongtluh ka paw ruh katta katta lane um don la ba nong ka paw ruh katta katta ïa ki jingdon jong kine kiba don ïa u jingpang. Kam mut ba baroh ki nongmyntoi lane ki ha tu ka por la tip ki nongmyntoi ki don ïa u jingpang. Namar ki nongsynshar jong ngi, ki Syiem, ki Prasam, ki Lyngdoh, ki jong ngi, ki don ki jingtip na ka bynta ka bha ka miat jong ki khun ki hajar ki. Kumta ki la ai jingmut ki sorkar ban plie ïa kawei ka sumar ïa kine kiba don ïa u jingpang. Haba la plie kata, dei halor jong kata ka nongrim ba wanrah ïa ki nongpang na ka kylleng jong ka, ym dei tang na Ri Bhoi, na ka kylleng jong ka state Meghalaya. Te halor jong kata ka nongrim ba paw. Dei ka jingtrei shitom jong Doctor, late Doctor D K Lapang. Ïa kane ka kam la lah ban rak nyngkong ïa kane ka jingpang bad mynta ym don shuh kane ka jingpang. Katkum ka. Khublei shibun ïa ki nonghikai kiba trei shitom. Hooid, nga tip hangne mynta lehse ki don lai kynhun ki nonghikai. Nga dang bakla, nga shu just kita kiba ïoh ïa ka deficit, ka jingsniew ba kham biang, kham heh. Ad hoc, ïoh ka jingsniew ba shu pdeng. Tang ba ki bok ba kin ïoh ba ïa ka news ba ka ad hoc ki sa ïoh ka jingsniew ba kham heh ha ki snem ki wan wan, te nga kyrmen ba ngan long kumta. Bad lehse don sa ki nonghikai kiba ïoh ka jingsniew ba kham rit, ma kham rit, ba ka skul ka ïa shitom ba ka sniew. Te trai ai ka jingsngew jong nga ba lada phi rit ba kane ka jingsniew, ai ka jingtrei jong phi pat kan long kaba khraw. Ngim dei ban don ka mynsiem kaba ong ba nga rit tu, ai ba te tu ba heh tu. Ka sien ba ngi la shimti ka kam kum ki nonghikai. Ngan ym ïoh ïa ka tulop ka jong nga, hynrei ngan ïoh ka kam jong nga kan long kaba khraw. Bad ka jingkyrkhu kan long kaba khraw na ka bynta jong kita kiba aiti ïa lade met bad mynsiem na ka bynta ka jingbha jong ki khun ki kti, ki khynnah skul jong nga ki jong phi. Ngi sngewkmen ha kane ka sngi nga sngewthuh ban don bynta, ban paw na ba sdang. Ba ka long ka jingthrang ban don la ka jong ka hall. Kum nonghikai skul la 40 snem tam. Hooid, shisha ka jingdon ka hall ka long kaba eh. Nga kynmaw ha ki skul kiba nga hikai, ka kiba pynlong ha ngi ka mla barit, ngi ha jingjar. Ba ngi don program eh, ngi shu tyngian hangto. Ka long shisha kaba eh. Te ka jingdon ïa ki hall kiba kham bit kham biang kumne, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta ka jingïaid jong ka skul. Bad ki nonghikai ruh nga tharai mynta, haba la ïoh bynta kane ki la kham sting bad kham pyrkhat namar balei don sha ïa la ïoh ka pynlong hangne. Na ka bynta kane ngi ai khublei kumba ong mynne ïa ki hok kiba don kti ha kaban ïarap ban pynurlong ïa kane. Ïa baroh ba don kti khamtam ka jong ngi ba long shakhmat hi ha kaba pynurlong ïa kane ka jingïoh ïa kane ka auditorium, kane ka hall kaba la bit la biang ïa katto katne ki snem. Hynrei hooid ki jingdonkam ki dang bun, wat kane ka hall ruh mar nga i ba la wiring ba pat don. Mo, sha ba ngi shong hangne la sngi kwah ka jingbit ka pyrkhat ban kaweh na ka biang ka mon. Hynrei kum kita ki dang donkam. Ïa ka shisha ngi donkam sa ka sound box ban buh sha kyndong ba ngin donkam ban rah kumne mo. Lehse hangne donkam sa ka jaka ban kham rah khyndiat ba shad ki ïohi ba ki la shadien.